Play PEWA yang sebagai P siakan ke Amen Faithful and True Channel. Bat ni petang biang ya ke jing ya pule jing ya duriap jing ya wat ya ke jing mut ke badan ha ke Bible bat ke jing tip jang ke Bible ya ke pangi orang paring Bible study series mentaka deka series ka number live punyo te ha kani ka video kani ke series pabut mentapat ngin page ningkong syapang ba kumno kini ki khun ki jong Adam ki dang peteng ya ka jutang ka ba u Adam uladon bat ublay nata ka ba long pedeng ha kane ka video ka ba menta ka long ru syapang ka tu ka jing terwa kenya jong ukain bat u Abel ublay ulah priang ya ka jong u Abel pat semlah priang ya ka jong ukain balai ke ka jing per hakar kom terwa jong ki te tangin sabut ya hadien jong kane ka wika jing pej ka baningkong pang ka jutang la kini ki arngut ki khun ki jong u Adam ki dang peteng em pat ublay te kumno kini ki khun ki jong u Adam ki continue le ne ki peteng ban rakhe ya ka covenant lene ya ka jutang jong ka jinga day jong breu bat ublay barok kini ki arngot kain bat u Abel ki peteng ya kane ka jinga day jong ki bat ublay da ka jutang hakaba ki kam ya ka jinglong try ka jinglong halor barok ka jong ublay ha kata ka jing wanra jongki sya ka duan ka jong blay ban trua hakane ka jing wanra ya ka jing trua ka jin trua haka ketin Hebrew kyong minha ti unong trua upen bena ya ka bor ka ikhtiar bat ya ka jing long halor jong unong pediang unong trua upriang ya kabor ke ikhtiar par ke jinglong bahalor jong unong pediang pat une unong pediang ulong kham halor ya unong terwa ngin pej ya kane na ka Bible na ka Genesis kalong ka khat saw ka khot ka ba harpo to ya ro ya ublay bahalor tam ublay bahalor tam ubala IT ya kinang syun jong pi hakikti jong pi kumta u Abraham ula ai ha u ya kabasipau na ki e baro u blay u bahlortam ti ya no ai ya kane wai ayu ai ya kabasipau hano how blay u trua hang ni u Abraham u trua ha u blay bahlortam ya ka basipau haka kitab jong Samuel ru ipej kitab penikong Samuel kalong ka basipau ka dekat ka arpu nyau mereka to ka nengut kiri po roti kilaong dakumno unu briu ula ban thik kalayangi kila ibenyu bat kim sem lawan ra jen ais ngubhai tegijing ais ngubha kajing trua ipej ka neru kadon haka kitab benikong jung emru kalong basipau arpulai do arpusan kumta u Yahweh ulah hukum ya ki khun jong ki Israel ba kimdei banit pau hakmat jong u theli deka kti ke ba theli bat la ong sapang kane laisin haka jin tho ba khoi haka kitab Exodus kalong ba arpulai dekat khatsan Exodus laipusau dekat arpo but Deuteronomy khandriu ti hakine ki lai teli ki dekat ublay ula ong ha ki khun Israel bakim dei bandai pau theli hakmat jong u kumno ki jingterwa manta seka baong ngamene kaneka phang pedeng jong kaneka video mata kasi kumno ba ka jingterwa jong u Abel kaya per na ka jingterwa jong ukain hakano kedur kaya per u Abel ulah terwa ya kajing terwa kenya da kimrat na kita ki khun ki baning kong
ikun ke beningkong na pedeng jong ki jinri ki jong u bat kentubru ha kata jing terwa jong u ya ka klen jong ki merat kadba u kan pat u la terwa ya ke ke ba la pen mi daka khando ha ka ni ka Genesis lenong ka pasau Genesis long ka pasau khat pasau bet pesan bat u Abel pat u la wanra da ki khun kong ka ken hun lang brot jong u rengkat bat ka klen jong ki utrai ulas ngubhai ya u Abel bat ya jing terwa jong u Henry ya u kain bat ka jing terwa jong u ngubha setia ba u Abel ulah terwa ya ki khun kong ti hang ni ki khun kong ka jing mut jong ka ni ka jing tho hang ni khun kong haba kini ki start ki ru start kot ki pej ya ki jinglong jong ki tien hang ni ki ong kini ki khun kong hang ni ki theo khun kong kun thei de khun kong shinrang na pedeng jong ki lang brot jong u karba ukain pat la truwa ya kata ka jinmi na ka khando na ka ba kita ki jingthung jingtap ki lami ki so ki we ki jingthung but kani company ba ublei u kham pej ya ki nong up long brot ban ya ki nong rep hare kani kalong ka jing sedang jong kata ka thim kata ka phang pedeng jong kani ka jing pen pau jong blei ya ka jing it jong u nakabenta ki nong up lang brot hato ngila ban perkhat ya ki kato kani ki nong up lang brot ki belalong kita ki badon benta ha ka salvation history ha ka history jong ka jingpen im lese ngila ban sedang kita da unehi brio ha ka ne ka lenong ka pasau jong kitab Genesis u Abel nata sa we pat u Abraham rudei unong ri bat unong up ki blang page ha ka Genesis long bakhat lai to khot san nang ta ka lenong ka ba ar pusau khot lai pusau bat lai pusan nang ta su we pat udai u Isak ngo ngisem ha ka Genesis ar phun riu ngisem chapang ki jinglong nong up blang jong u Isak ka Genesis long ka ba ar phun riu mo ka khot ka ba khat sau ka tho kumne ngilaban i hang ne uladon si ka dei ba ki kin hun lang brot si ka dei ba ki kin hun lang brot bat ki jinri jindup bat ka ying ka sem ka babun pat Jacob ro ka ju i pet oi spang Jacob ringi sem haka long ka ba lai phau du khot lai ar hadu sak phulai nata Moses ro hari media ia ka bang sem ha Exodus lai iwe nata sa uwe pat u David mo ukna David ulalong unong ablang la khod ya uru haba ublei ulaptha hau prophet Samuel ban tungs im da u te la khod ya u nakajing ablang we prophet ubakateng Amos ru ulalong unong ablang la tho sipang ju haka lenong banikong hiru bat ka khod ka banikong nata ubakam kong sandu na baro de uji suhi utrai jongi ya ka bangi sem ha ka sam arphulai ka dekat ka baningkong bat ha ka jingong jong uhi jong uji su ngalong unong ap lang prot babha ya anis nong sipau dekat khadwe hangno kan ta ka jing bakala jong ukan ha ka ne ka jing truwa kala don ka ei ka jingmut jong ka ne ka jing bomla ne ka jing fail jong ukan ka song hangno ke ai ka jumut ba siam lala ban penhun ya kata ka jing terwa ha ka ba ublei upriang ya ka jing terwa jong ke ai ka jumut jong ka ne ka jing bom priang jong blei ya ka jing terwa jong kan dai ublei ula priang pat ya ka jing terwa jong u Abel ka jing bom la ban penhun ya ublei da ukan kala sedang na kaduan ka jong blei hi namar ula fail ha kaduan ula fail ru ban long kenrat ya kapop ban long kenrat ya kapop namar ba ula fail ha kaduan Henry ya ukain
bat ka jing terwa jong sngau bha setia kum tau kan ula bitar bat ula pendem nyumat utrai ula ong hau kan balai ken pi bitar bat balai pi da penok nyumat lada pi le bha te en om pediang ya pi te hang ni ka jubab ngel ayo hang ni namar ba ukan siam la le bha kat pa udang terwa ya terjing kinya hakaduan jung blei na terkadau ya ukan siam la pediang ya ka jing terwa jung siam la pediang ri ya ka jing terwa jung abel la pediang namar ba ula le bha lada pi le bha te en om pediang ya pi lada pim le bha pat ka pop ka ap kliau ha ka jin khang kan kwa hir ya pi tangba pi dei ban tem ya ka hang ni namar ba ukan siam la le bha te ka pop kala long kenrat ya bat udon ha ka jing ma jong ka jing bom la ha ka jing im ka jong barok ka we ka ei ka kubor na ka bantai jongi lada ngiru ngim la ban le bha ni fail ha duan ha to ngiru ngin sa fail ha ka jing im jongi klam pep ka jubab ka long hooi ka jing job ka pasisha jongi lene ka jing rem jongi ha ka jing im ya kita en sabishar kat ba ngidang yeng ha khamat ka khet ka jung blei ha ka jing bishar ba marwe yangi kumangi siam ha ka Catechism of the Catholic Church ka nomor 6000 arpuwe bat 6000 arpuar kene sepang kata ka particular judgment ka jing bishar marwe kene ka 6000 arpuwe Catechism of the Catholic Church ong ka jing yap ka penkut ya ka jing imbreu kat ka por ban pli ya ka jing pidiang lene ya ka jing kentat ya ka jing ai blay ya ka balapan pau hau kris ka jutang ka patmai ka kren sapang ka jing bishar nungkong ha ka jing long jong kata ka jing ya kendu ka bakadu bat ukris ha ka jing wan ka baar ka jong henrei ka long ru ka ba pen scam bunsin ba man la iwei pa iwei yin sa yo ya la ka bainong wood marsin ya yap ene marsin ya klat kat kum ka kam ka jongi te mara yap yin sa yo ya ka bainong sa ka babha nei sa ka pasniu kat kum ki kam ki jongi pat ka jinget ka jongi te hang ni kamumut ukain siam la terwa da ke jinget siam la terwa da ke jinget hauble kadba abel par ula terwa da ke jinget kumangi i haka siti saki hebru kalau nong ka bakhadwei habala kren sepang ke jinget jong abel wat hapa ula yapru udang kren baong haka siti saki hebru kalau nong ka bakhadwei ka parsi jong utu ubreu ubaduk ulas sarus bat ya kiktin jong ukris halor kading pena ya utu unong tu ubabhangi ong unong tu ubabha kumjuru ha ki jentho jong ka jutang ka pathomai ki bakren ya kata ka jingkut ka badon ha ka jingim ka bakhadu jong kamen sim kata ka jingkut syakaba ka long ka baya per nakabanta katokat ne pat nakabanta kiwei pat kolong ke yaper haka paragraf ke bai 6000 arpuar Catechism of the Catholic Church man la ubreu uyo priang ya kabainong kabom jukut ha kamen sim ba imdu jong ha kata hi ka klimat jong ka jing yap jong in a particular judgment that refers his life to Christ. Hakata kajing bishar pa marway hakajing ya day jong bat Chris. Lada kata kalong ya kajing rung sya kajaka baladap tang de kajing kerku bat kajing kemen jong ka beneng ne lengba ban haban ya chua ya kalenti jong kajing sya pen khoi
lane word bat kebalong klui bapoi kloi sha kajing penrem kabom jukut everlasting damnation. At the evening of life we shall be judged on our love. Ha kabakut jong kajing im jongi en sabi sharengi kat kum kajing kapa ngi ya ublei bat ya uparabriu. Pat kani nganget kalong kapa syai balai ya kajing kenya jong Abel lapriang hande ya kajong ukan om siam lapriang. Lada ngi ngim siam la lepha lane ngi la rem lane ngi la bakla ngi la lep bakla ha kaduan kajong blei ngin sarem ngin sayai bakla ngin om la ban lepha ha kajing im jongi si junom ublei ula bishar ya kajing kenya jong Abel bat ula pej bat ula priang ya kata Henry ula bishar ya kajing kenya jong ukan kabalong kabom la ban priang ka kitab Genesis kam syem yutu yangi balai ba ya ukan lemne ya kajing kenya kajong uru la priang da ublei Henry ke pengitip na ka jutang ka thomai na ka sithi seki Hebrew ya ka ba la bu jin tho hang tu ba u Abel ula terwa haublei ya ka jing kenya ka ba ublei ula priang ni pej na ka sithi seki Hebrew kalau nong ka ba khatwei khot ba saw menengal ong ka sithi seki Hebrew kalau nong ka ba khatwei ka khot ka ba saw da ka jinget u Abel ula terwa haublei da ka jinget u Abel ula terwa haublei ya ka jing kenya ka ba kham ba sibun ban ya ka jong ukan nomar ba ula don ka jinget chua da don ka jinget usala ban terwa ka jing terwa ka ba kham ba da kata ula yo ka sakhi ba ulong ubahok ublei hi ula yeng sakhi da ka ba priang ya kitchen ai jong u ba da ka jinget wat la ulayap udang keren te wat la ulayap udang keren kidon let's say light kijing batai ba balai ya kane ka jing terwa ka jong Abel ya kita ki kun ning kong ya ki kun ning kong hang ni thok kum no ki kun ning kong ka kun hun lang brot ki ba dei ki kente ki kun ning kong kente jong ki lang brot jong ki kun lang brot ba de ka klein jong ki ka balong ka ba kham halor ya ka jing terwa ka jong ukan ya kita ki sembai lene ya ki so nakaleng kha jong u ka baning kong ka jing kenya ka ba bha ka jat jing kenya the quality of the sacrifice nang ta karukom terwa baning kong ka jing bha ne jing long jing man jong ka ne ka jing kenya ka baar karukom terwa ka balai ka jing long ka men sim jong unong mane tikini kide ki jing long ki ba ngiru ni don kampan don hapareng ni ong the quality of the sacrifice the manner of sacrifice and number 3 the spiritual quality of the worshipper tikini kide ki lai tili ki ba ngilaban penlong kum ki yit khme nakabanta ban bishar balai lapen ya pher ya kajing terwa bada kajing pedang do blei hapeng juga ni arngut ki sipara ukain baru Abel bau Abel ulah terwa ya ka klein jong ki murat kolong kapoton kam pat kini ke pen iba u ta uba syak kenya dan umrat ubala syak kenya ulalong ya ar banta balong ka jing kenya ada ka senam bat ke baar ka jing terwa jong ka jing ya man bha ka jing ya long parlok biang bat u yawe te la kani kalong nakabanta ka kenya sait pap lani kani kalong nakabanta ka jing kenya jing bha jing miat sapang kini ki jing batai ni don ha ka jing thok ba khoi ha ka kitab Leviticus ningkong ngipet na ka Leviticus ka lenong ka pasau
Marka Leviticus berkawai kedi ka jing pta jong bulai yakariti le niam jong ki Israel. Haka dekat ke balai puwei jong kene ka lenong pasau kitab Leviticus thok kumne un weng no ia ka klein baro naka kumba ju weng ia ka klein na ki jing terwa ia bahaya miat communion offering ka jing terwa ia bahaya miat pat hadin kata uleng do untang ya ka halor kaduan ban pen sngau bha ta ke jing sing iubi yau trai ke jing terwa da ka klein ka pen sngau bha ya utrai dina kene ka daw la tho sapang ke jing terwa jong abel ba ulapan play ya ka snam jong ka khun lang brot ka paning kong ya ka snam jong ka bat ya kene ka klein dan marba kene ka klein la tho hang ni ka ba pen sing ubi ya trai ka ba pen sngau bha ban pen sngau bha da ka jing sing ubi da ka klein haba uleng do ulapan dep ya ka jing pin biang na ka panta jong u ya uta en sa ai jing map ti don kam ya kane hakal long ka ba nyau ru ngin pe sakal long ba nyau jong kane ke ju ka kitab nyau tu khot arpu pra adu lai pusau ka banta jong uleng do hang ne la tho tu trai ong ha Moses to ong ha ki pat Israel jaru batruwa ya ke jin kenya ya bahaya miat hau trai udai banwan ra si benta kum ke jin terwa pa kerpang hau na utau jin kenya ya bahaya miat jong u unwan ra da laki kiti ya ki jin terwa thang hau trai ya ka klein bat ka sadem khnang baya ka sadem endubra sajrong kum ka jing kenya ra sajrong hakmat utrai ti hang ni kedeng ka jing kenya ra sadem nu ra sadem ka sadem ura sajrong nang ta ya kini ka jing terwa jong abel la terwa om dei tang kawei ka khun lang brot henry ha ka jing tho kini kino wat ya ki jing mut jong ki tien ki brana ka bible kini ki start bible ki tho hang ne haparing ki ong first links sumut ki khun ningkong om dei ka khun ningkong dan u khun ningkong te kamut ke jing terwa kenya jong u abel om dei tang kawei ka khun lang brot henry bun ki khun lang brot ka jing terwa kenya nakapanta ki pop bat baya ki pop and map shua bandon ka jing terwa jing kenya ya bahaya miat ban wan ra biang ha ka jing long ya slok jung breu baru blei hai kini ki adong bat ki hukum ya ka ba lete jutang ha ulum Sinai kiladon ki jin kenya ki paper ya ki ba la don kam ban le nakabanta ki pop bat kane ka syong katkum ka jaj pop bala le de ki breu la ka pop kalong ka ba pen khen persya ya ka hukum ka jong blei lane ka dei ka jing pen mong pen men sao ya uno breu ne ka dei ka pop kepala kuntup ya ka jing le persya yo blei bat ya wepat ubreu ha ka ba don kam ban pen bha biang pat ya kata ka jing yang jong ubreu ha ka imlang ka salang lane ha ka kunhun bat ya ka spa ka pau jong uru la sim jing khen ban rai ya ka jaj jin kenya nak bantaki pop tu breu ulong ubadon ba em ne em ulong ubreu ubadon ka kerdan ayu haka sinong ka thau haka imlang salang te katkum kata ka jinglong jung breu ka jinglong ka kerdan jing im haka imlang salang pa ka jing don jing em la de baru spa ne baduk larai ya ka jajin terwa nak bantaban site pop ti nakan ne ka daw kiladon ki jing kenya ki paper ya ki ba ladai banle nakabanta kileng do nakabanta kisim nakabanta kiriu pacar lane nakabanta ki baduk hapo kane ka jutang jong ulum Sinai nakabanta
uluk ulak ubreu balale pop klempoi perkat takaba ulale ya ke kaba ublei ula adong lene lamana lane nakapanta jongno uba lakit pop bat kane kalong kaji hakaba yadei bat ki an jingkut kirti niam jingkut banterwa nakapanta kapop ka lalong ba dei ban ai jinterwa haublei da kablang kaba dang sisnem bat kabalong kabatelem lane da kalang brot na ka kenhun lang brot te sepang kane ke jing batai ngisem kumang ong mene ha kitab Leviticus jing patai akum kini ki niam ki rukom kedkot arpunyau terter la thok kumne lada mano no paijba u le pop klem da poi perkat da kabale ya kawei na ki eki ba utrai ula adong ban le bat ukit pop enda la pentip hau ya kata ka pop ba ula le udei benwanra kum ke jintrua kawei keblang ka kentei ke batlem na ka penta kata ka pop ba ula le unbu ya la ka kti halor ka kli jong kata ke jin kenya na ka penta ka pop bat un penyap ya ka haka jaka jin kenya thang ulang do pat un sim kendiat na ka snam jong ka bat un ta yaka hakireng jong keduan jing kenya thang nang ta un the yaka snam ka basa hatrai jong kata keduan un weng no yaka klein baro naka kumba ujuweng yaka klein naka jing trua ya bhai ya miat tegir khot lai pu ar ong lada wan ra jing trua naka banta ka pop dai khun lang brot udai bang wan ra da kiken thei ki batlem lada de ki khun lang brot makanya kita sepang kapop balik klempoi perkat. Ulang do nang ta unsa sim ya kasnam. Oh sepang kasnam li usim ya kasnam la ta dau simpriak ti jong u hakireng jong kaduan. Hakireng jong duan nang ta kiwipat ong la the ya kasnam ka basa hatrai jong kata kaduan. Kene ka dekat kebalai po ke batai yang ini. Kapop jong ubreu ya keba ladap ban penbiang hakane kerukom hadin jong kata ndak ada penbiang di une uleng do uweng ya ka kleng ya kane ka kleng ada ban thang halor ka duan jin kenya ngan pulen ada dekat kebalai pusau nang ta uleng do un sim kendiat ka senam jong ita daka simpriak kti jong u berunta ka kireng jong keduan jing terwa hadin ka taun the ka snam ka basa hata jong kata keduan ti ya kan ka snam pat ya kan klein pat ulale kumno un weng no ya ka klein kan khot lai puwe wen ka klein na ka ban na ka kumbau ju weng ka klein na jing terwa ya bahaya miat hadin kata uleng do un thang ya ka halor keduan ban pen ngubha da jing sing ubi ka pop balale simet kapop ke balale daga jing bom poi berkat haka jing kenya ya bahai ya miat hang ne pat om sim la sim ya ki merat kentei handai hang ne la ai ka jing jit la ban sim na ki merat kentei la ne ki merat sendrang la sim ya kini na ki kenhun jong ki lang brot bat ya ki klein jong ki la dei ban thang halor kaduan kumbangi la sengu mene par kene jing thang ka klein na ka banta ban pen bahaban miat par ke jing ya long ya selok piang wat ublei ha kapor jong ka history jong ka jing pen im shwa ka jutang hasinai u shenrang u balong u kli jong ka yeng ka sem u long kum uleng tok kene ngi i ha ka kitab Genesis kalau nong ke bapra wai dia kene ke jingle ha kene kerkom shwa kene ke jutang jong ulum Sinai ha ka Genesis pra arpo isia me kene te unwa ula te keduan hau trai ula sim na ki mrat ki bakhoi baro bat na ki sim
kiba khoi barok bat ulah terwa kijin ai ngu thang halor keduan hakan kapor 4 don leng dok ti ukli jong kai ying hi ule kum uleng dok kajing terwa jing kenya nakapanta ki pop la wanra ru ya kajing pin ya pher kapop ban pen biang nakapanta kapop kani kapop kaba lale kabalong persa yau blei lane ya kapop kabalale persa ya ka snong ka thau lene ka kanhun ya kene ka jingpin biang kene sin of reparation lene reparation for sin kene ban pen biang na kabanta ki pop ya kene hakanur kom entrua larai kum ong mene ya ka jinglong jong udkhot jong kata ka imlang kat salang ulong hakano ka kerdan bat kat kum ke jing don jing em jing u hang ne ru kalong kum chu te ya kene ke jing kenya pen biang na ka panta ki pop la don kam ban terwa da ki blang somo ki ba long ki blang sinrang ni ki bala he ane unblemished ram but kene kalong nalor bala ai tu kijing terwa bang ong mene nang tanor katu ai terwa biang sada une unblemished ram but hakane ka jaj jingle yakane ki pop ka klen jong kimrat dei ban thang halor kaduan rengkat bat ki weipat ki banta jong kimrat yakeba la dei ban set bat ban bam da uleng do ha ka jaka ka bakhui jong ka yeng kentang kijing batai ya kane ngi siam ha Leviticus jing batai spang kane ha kitab Leviticus kalanong ka ban riu khat khat niau ar pulai ngan pule khendia de kane om dei ban set ya ka bat utiat ngal ai banta ya ki na ka banta kijing terwa thang jonga kene kalong ka bakhui tam kum kijin kenya site pop bat kijin terwa pen biang barok ki kun sinrang na ki yeng ka semu aron ki la ban bam ya kane ka ba na kijin terwa thang jung trai kumbala rai si junom na ka banta ka pateng ben riu jong phi karwa pende ya ka unlong ubakhui utrai long ha Moses kane kalong kijin terwa ka ba aron ber ki kun sinrang jung u ki dei ban terwa ha utrai ha ka sngi bapan slek ya ki si banta na ka si pho banta ka si epha umoida bani kum ka jin terwa jin bam ka ba si junom si teng men step bat si teng men mit en sdi ya ka ka karai bat ko umpniang phidei ban wanra ya ka anda lakhle ba bala sdi lengkhot kum ka jin terwa jin bam pasal terwa ya ka kum ka jin ubi ka pensing ba ya utrai utaw lang do na pedeng ki kun sinrang aron ubala yo jing pensle ban but pateng ya u udei ban terwa ya ka hau trai kumbala rai ban le si junom ya ka barok ka we dei ban thang ya ka kenja jin terwa jin bam barok jong uleng do dei ban thang lut om dei ban ba kene ka dei ka jong uleng do jing terwa jong uleng do di don sagi jing kenya site pop mo kilenong kalonong driu Leviticus driu dekat arpusau hadu laipo kini kijing patai hang ni kidon tingla ban pule kini ki dekat ka lenong nyau ru ka lenong bobut dekat iwei terter ka jing kenya jing pin piang iwei hadu driu di jing kenya jing pin piang hal nong driu ru kadon ka dekat laipuwei terter lada uno breu pade lada umla ban yo ya umrat na ka kunhun lang brot te uhaban truwa artli kiparo bat yakini en satrwa haka jaka jong khun lang brot ka wei na ka banta ka jin truwa thang bat ka wei ka simpat na ka banta ka jing terwa sajpop lajar kata lada ubreu ulang ubaduk haduk kata-kata umla ban yo wat yaki sim arteli
Ti ula ban trua ya kabashipau naka epha jong umoida kum ke jing trua naka banta ka pop ba ulale ya kaba uleng do un thang kum ke jing trua halor kaduan kumangi lai la pule naka lonong kaba ndriu khat khatwe hadu khat lai but lada ni pule ha kane ka kitab Leviticus ngin syam ban ngin lap ba om syam ladon ka jing terwa kenya ban yo jing map na ka banta ka pop bale khnang om don jing kenya ban yo jing map na ka banta ka pop bale khnang ngin ya page ka reference kendiat na ka kitab jing ken kal nong ka khat san to khat lai phau bat lai phu we Henry kenja ubreu ubalek khnang dake jing meng lada udai utrai snong ne umender uta uben ye utrai pat kum ye uta ubreu dei ban tait no na pedeng ki parajat jong u namar ulai nyoben ye kaktien utrai bat ulapen ken ye hukum jong u ya ubakum uta ubreu dei ban tait no nadong syadong unkit renjan ya lakapap. Ini omdon jing map nakabanta ubalek khnang, balek pop khnang omdon jing map. Ba u abel ulapunon kam ya ka neka klen jong ka kun lang brot ka badang sisnem naka kun hun lang brot. Kane kadiban ai dak ya kini ki kun Israel ki bayah tek jutang baru blay halum Sinai. Ba nakabanta jongki ya kane ka jentho labu ba kane ke jenterwa jong u abel kanlong letse ka jenterwa ban pinbiang nakabanta ki pop jong u bat ka jenterwa syabha ya met barwan rabyang ya ka jing ya dei lok bat ublei kane ka jajing terwa jong abel kala pendep pat penpura ya arteli ki jinglong ulah terwa ya ka bahatam na kata ka jing terwa ka jong bat ulah terwa ya kis sok nengkong lene ya ki kun nengkong jong ka kenhun lang brot bat kine ki kun kenhun lang brot ru kidei ya ki balakha ha ka ayom per em bat ulah terwa ya ka jing terwa dak kimrat ya kiba habaong terwa dak kimrat kumut ladon kam ban pen play ya ka snam jong kini kimrat hakas spa snem nga ka baningkong udon u we spa snem ka baningkong kumut hadin ka jing yap jong ukris hadin jong ukris don we u philosopher Jew u bakerteng u philo jongka Alexandria u la tharai ba kane kala aban long ka daw ba kane ka jing terwa jing kenya jong u abel kalong ka kham halor bat ka bala pediang ikata nomor ba ula terwa ya kine ki langbrot kilang brot kentei ki baning kong nang ta ulah terwa dakasnam te une u philo ong bade nakane ke jing long jong u ba lapriang ya ka jong u abel bade ke jong ukan mchem lapriang rudon so we pat u start history jong ki ju bakerteng u Flavius Josephus uneru ulah menjur ya kane ka jingle jong u abel ba kasa yo ya ka jing priang na ublei ka jing long ko baar letse kadei karkom ba la terwa jing kenya kalong ke ba kongsan bat ke ba khamat ba ha ka jing pen kala na ka Hebrew sya ka Greek ya ka jing thok ba khoj ya ka ba ngitip ya ka ba la thok ha ka Greek ya ka jing thok ba khoj ka Septuagint but kane ka don ka jing per halor
kanika lenong keba sao jong kitab Genesis lenong keba sao dekat keba nyau keba ngila de pule mene lada phi le bha te enom priang ya phi lada phim le bha pat ka pop ka ap kliau ha ka jin khang ti kene khdiat ka don ki jing ya pher ki ong kini ki start Bible ki theologian ru ki ong ba kadon ki jing affair happening ka Masoretic translation but kani ka Septuagint ha ka jing penkala dan ki jing tho ya kani ka khot ka ba nyau jong ka lenong ka sau kitab Genesis but kani ka kedau ba kadai ka rukom bala turwa ya ka jing kenya ka bawan ra ya ka jing affair but ka jing ba ya ka jong wei la priang but i jong wei pat om siam la priang ya ki wei pat ki ba ya dei pat kene nglaban page na Genesis khatsan kalanong ka ba lai phau khatsan kalanong ka ba si phau te ulawan ra ya kine baro hau ula ot arliang ya ki but ula bu riang ya ki khot mar senda yaki sim te siam la ot arliang ikine te karkom kumno la le ya karkom kenya kejinga pher gre karkom kenya but haka Leviticus ru phai Leviticus kelang puron kam bha ni ban sengau thu yakane karkom kenya mar bulei ulat batai yakane kejing kenya Leviticus iway khat ar un ot dkhot yau nang ta bat khli bat khlen uleng do un bu riang yaki halor ka ding yap ka badon hangta halor katuan kene karukom kenya kumno kenya la ot la penyap la ot lengkhot meneng i u Abraham u ot pia arliang mo yakisim hang ni kadon ka jing ya nujor ya kene ka Genesis sau nyau hapedeng ka Masoretic text but ka Septuagint kene lada phi lebha lada phi la turwa kerkom ka badai ha Septuagint ka ong ti en pidiang rei lada phim sem la phya hakerkom ka badai ti enom pidiang ti ban lap susu yakini pila ban page na kini ki translation lada phiyo kalat ande la phiyo kalat ting sus ngotu yakini badon kini ki jinga pher hakor kom pen kala naka we kaktien sya ka we pat bat hakor kom tho ha ka jin tho ha ka jutang ka pathmai ki bang siam ha ka sichi saki Hebrew kolong ka ba khat we khat ka ba sau ki bang la pule mene kene ka kedau ya ka dau na ka banta ka pop jong kain ya ka ba lapan pau ha ka jingpen kala Greek ya ka Bible lene ya ka jin tho ba khuj kalong namar jong ka jinget jong u Abel makane ka jing batai hene ngan pule biang ya ka tu ka sithi saki Hebrew bangin skutu menengi la ong tengin ong biang sasisen Jepang kane ya kajing priang berkajing bom priang ya kane kajing turwa ya kane kajing turwa da kajing wabel wa turwa hublei ya kajing kenya ka ba khambha sibun ban ya kajong ukan kajing turwa da kajing la ong mene da kata ulayo kasaki ba ulong ubahok Ublehi ulai yang saki da ka priang ya kijin ai jugu pada kijinget wadla ulayap udang kren ti kene ka bangi siam ha kene ka siti saki Hebrew kalong ka ba khadway wat kene ka de ka ba hab bat kata ka bangi ong the Septuagint translation of Genesis lenong ka ba sao khot nyau ukan semla terwa hakerkom kebadai ya kejin kenya jauh lada pila terwa hakerkom kebadai uyawe ula ong ya lada pila terwa hakerkom kebadai lada pila lebha
wah kene ani thọ ne lada phi le bha lada phi le bha la phi trua hakar kom ka badai ula ong ublei ya ukain te ukain ula dei ban penhun ya ublei ula jin da ya keren bat upara ju u abel nak banta ban yo ya kita ki khun lang brot na ka kun hun lang brot jong upara jong u abel khnang ba undup la ban trua bha ban le bha ya kata ka jin trua ha ka duan bodu blei khnang ba undup la ban wanra ya ka jinga sup jong u ban pen biang na ka banta ya lagi jong ki pop ban wanra biang ya kata ka jinga long lok jong u bat u blei henry siam la le ya kata ka banta ka balai ka jinglong jong unong mane kalong ka wei ka jing perkat ka bal se ka don ka jing per hakan ne ka jing priang ya jing terwa kenya jong wei pat la kan tat ya ka jong wei pat karkom jinglong the character of the worshipper ong kamat kapung hang ne ba u abel ula terwa jing kenya da ka jinge bat ka hok kumangi lai i hang ne kan ne ka Genesis sau nyau bat ka wei ha ka tu ka Hebrew khat wei sau bat hang ne la terwa da ka jing subun da ka haparing yang with a willing heart amde da ka jing penbor le ne ka jing bom ban se da ka mon keluit nadu ka do not in page kindiat ha ka gospel ku Matius sapang kane kalong ka ba arphulai ka dekat ka balai pusan ini page apa ya day bat kane hadu ba ka jing pensitom kan lap ya pi ka jing pensitom na ka banta ka snam ki balului baro sedang nadu ka jing penyap ya abel hadu ka jing penyap sekeria ukun barakia ya bara pila penyap hapeng ke ceka kentang bat keduan kene ke jing kren jing jisu kum kata ka jinget bat ka jing ko ngo kapen sku baha ya blei kum kata kapen sku baha ya blei tiha ka siti si Hebrew i pai si Hebrew kalong ka basau bade menta kalong kharwei ka kedau ya ka jinget jung adam ka jinget jung u hakabor jong ka jing terwa jing kenya ban pen yasuk ialade bat ublei kane kadon jing duna hangne kane lese kalong namar ba ka jing kala ka bomut jung u kamlong ka bapet kamlong ka bai sisa lane namar ba ulalen ba ulale pop but hangne usi pendep ya karukom paring man ong ya kata ngiong he was only paying lip service hakaduan pat kamde ka jing truwa le ka jing syakri nadu kada onut tila sekene ke ka jing long jong ukan takada ublei siam la pediang bar ublei ngila yos ngau ngila pule la dumok ya u bat ka iba kene ka pop kalong ka dau ke bah khamat ha ka jing im jong ukan takadau hang ni ublei ruong in ong biang lada phi le bha te enong pediang ya phi lada phim le bha pat ka pop ka ap kleo ya phi ka pop ka ap kleo ya phi ka ap ai ka ap ha jing khang ka pop ka ap kleo ha ka jing khang kan kwa hir ya phi tang ba wong blei phi day ban tem ya ka kene kalong ka basai ba ukan siam lale hakar kom ka bade kumba uya anes apostol hakasiti benikong ju kalong ka balai dekat ka bakat ar bat ban omlong kum ukan ubalalong ujong ubaman bat ubala penyap ya lau para de belai ula penyap ya u namar ba ki kam jo u kilalong ki pasniu namar ki kam jo u kilalong ki pasniu bat ki jong para ki bahok tikene ngi i hang tu nang ta ngi i hakatu ba u kan namar ba la priang ya ka jong abel ula dom hadu kata-kata
ya la upara kembang i ka dekat ke pesan tertera du nyau ni la ringi pule ni la pule biang sa sisin kum tau kanyu la bitar bat ula pendem nyumat utrai ul ong hau kan balai ken pi bitar bat balai pi dak kenok penok nyumat ata tu dekat banyau ni la pule ngan pule su te hakine ki art ligi dekat riu bat nyau jong kene kal nong pasau kitab Genesis ubelai ul ai ya ukan nya kajing tikena ba udon ya kabor banlong kenrat ya kajing pensoy lane ya kapop tangba pidei bantem ya ka kabomot udon ya kabor ban ya le persya ya kapop hendrei umsem la master ya ka ne kapop hendrei ulong penban ubah kok ngu ya kapop ulong ubah kok ngu bat ula le persyak pada ya ublei dak kajing bom ko ngu bar kajing belum bom le bah jong u bar kajing pendem jong u hakamon ke jong ublei haka dkhot ke ba pra jong kene ke lenong ukan ula ong hau abel upara jong u yangin ya le salengkha haba kiladon halengkha ukan ula yang persyak ya upara jong u abel pat ula penyap ya u hang ne ngi haka jaka ba ukan un priang ya kene ke jing penbet jong ublei penban ula dap da ke jing bisni ke jing pihun bat hangning i ula penbet ya abel ban me na ying bat le penyap ya u ti kane kadai ke jing penyap ke ba uda temu ban penyap kamdei ke ba mi na ke jing dom jing bitar kamdei kata kedai udah temu ban penyap de nadu kane kapor syakmat haka history jongka jing pen im man laka jing penyap breu kedai ka jing mi na wei u henmen upara na ka ying ka semhi ba kasadon ka history pateng la pateng kumba ukanyu penyap ya u abel haka history jong ke jing im jong ki breu ki don ter kini ki jing jia haying hasem la jong ka jing penyap wei ya wei haka jutang ke bathomai ki ba ong chapang ka jinglong lene chapang ka kerteng ukan la pen kan mau berwar ya ka jing bom la ban le bha jong u hakata ka jing kongu jong u ya kamon ka jing blei ukan ulah kelalong kedur jong usembai jong syaitan kadba ya kajing yap jong abel pat kalong kedur jong kajing syasitom jong kibahok ha kikti jong kiriusniu bat ru ya kajing kenya kajong ukris ya keba la penyap la lebeng la penyap ya u nakadau jong kajing bisni jong ki para jong u kumbangi i ha kitab jing start ru kalong ke ba ar khat ar hadu ar pusau pat khamtam ke khot ke ba ar phulai pat ar pusau ni siam hang tu ba ublei la thau ya ubre om uban put rebu im junom redei kajing bisni jong syaitan kajing bisni jong syaitan ba ubre un im junom te u syaitan u bisni wan rak ya kajing ya penyap kalong ke ba lanot yaki hang ne lanot mano mono bakren kita mono lanot yaki hane kitab jong Judas kerkhot ke bakhat we ngan pule tok kumno kordit yaki ki yat kumbale ukan bun ki jaka bala kren ainuksa ya ukan bangi imdei banle kumukan tulong kumno kordit yaki kiyat kumbale ukan banjok spa kim ken banle bakla kumbale ubalam so wipat umi kurteng ubalam bat kumukora kin sayab du yab dam hakajing ya le persya ti le rangilong ki phele persya ini yab du yab dam kum ukora pat ngin saj sya penrem kum ubalam pat chale ayu perkim ken ban le bakla u balam ula le bakla
percaya ki Israel syusyu ke dan sekwepat ka dekat ka siti jong Yohanes apostol ka lenong mesti benikong Yohanes apostol kalong ke belai ke dekat katway bat katar ini pule kumne katway bat katar ka kubor babha bapi layos ngeu nadu bastang kalong bangidei banya it markeliang pat ban omlong kum ukan balong ujong uboman kene la pule mene sakawi pat hakabai de baru Jisu naka gospel kat kumu Markus kalong ke khatsan Markus kalong ke khatsan dot khandai bat sipau upilatus ula keli yaki pikwa bangan pelaj ya usim kiju ula tip sai ba kirang ba lengdo kila IT ya Jisu hau namarba kajing bisni te ya ukain ru lakan mau ha la don ki ba la tho sapang ukain ru ha ki pat ki jin tho ki we kumita dei ka kitab banikong jong Enok kalong ke ba arpuar dekat ke ba nyau oi kini tila don ha kini ki jing tho ba per tila se ke jubam ba balai ya ka jing trua jing kenya jong ukan om sem la priang ka syong hakini ki lightly ki dau ki balak banlong ki dau ki pangila keren mentan syakmat lajar kata ha kene ka jentho kene ke jing yathu kamdei ka dau ba balai ya kene ke jing trua jong u kan om sem la priang kebalong keba kong sandu Hendrai kedai kajing jubab jong ya kajing khot ju blei ban pla ya kajing long pop ju pada kajing khot ya sya kajing kelak kebamut keba wanra ya ka phang pedeng hakane ka jing yathu te kajing penkut nakabanta jengi ru kalong ba hapa la khot yangi ban turwa jin kenya nakabanta ki pop ni dei ban shaskor ya kan ni kejing khot ban kelak apa mut bat dak bangi pla bangi long ki nang pop bangi pendem ha ublei padakum ta ya kijing terwa jing kenya jongi en sapdiang di komen ko para ngangit kalong ko basai kane barok tu try kur ku ya pi iwe pe iwe